Te mynta nga eh nga hapoh dong. Bad u Bion namar ba la slem. Ngam ïoh ruh ban pynmih ïa ka video. Te mynta ka sngi nga shu shoot khlem palat ïa kane ka video. Ngi don bad ka mosari ïa ne, ngi ïa tong doh hangne. Ngin ïa ïoh haduh katno phew kilo ngin sa peit ha kane ka video. Te nga ngan shu leit beh une u nongpynap. Bun ma, bun ma. Bun, bun, bun. Tama. Nok ïa. Haduh ka. Oh, nar me. Nar me dor ba. Lai teri. Oh. Por kum, por kum. Nar ba me o. Ere doh ho. Te da la dep nangne ngin sa ïoh sa shi kilo phi ïohi kito ki doh hangto. Te ngin sa leit pat ha kata ka wah kaba kham bun shuh shuh ban ha kine. Te u bole khmat ba rah te ka mosari kat. U la kham professional khyndiat la ka jingtong dohkha. Te ngin sa ïa check hangne. Ïa lehse ki dang don hangne hangtai ki dohkha ba kham heh kham heh hani. Huh. Oh, peit ki ïa bun ha kiba ïa tong dohkha. Namar artat ba dei sngi Blei mynta sngi te. Ki khynnah 30 jait 30 rukom ïa tong dohkha. Tu la biang sme. Prak ïa na tu si yes, kumtu se. One. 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 Tbit ne ni mo. Oh, tu ram sari kano ho. Am ni. Ero do lar ki ba. Lar ko do. Hano ki? Ong de lar ba. Hani ku ki. Bun ha jo. Lar u sebam. Sien me professional kumni hi. Te tu ne, du lai terli te chomkar da kti kem. Jio so. Dei kumar ning jio. Te hadien ka jingtrei shitom borbah. Hadien ka jingtong doh ar kyrla. Ngi ïoh tang kumba 10 tylli ki doh chama ka. Tu da tylli. Hey. Hano eh? Hano? Te tu de sah ba nang re ba me ba. Oh. Ba me sepertinya da jam kar. Madir ma. Tegar nong beh da dei ba beh beh je. Da hap ïar beh ki hapoh sme. Hala poi ha jrong ding kitei la ïa khap sngew ta nga wan kheit une u. U ïa u roi ngi hapoh chnong den ong ïa u Sok Merleng. Ktien Khasi u je ong ïa une. Amla, ktien Dkhar da u amla sngew ma. Da ngam tip ra, te don ba tip sa comment. Chim se. Hai se. Po, ma chim na kloi ha ki, ang likur, ang re ar ki. Hadien ka jingïoh dohkha kaba woi, ar, lai, saw, san tylli, te bad kitu baroh la hap atu. Te hi baroh mynta la dep sa ka khap shñiuh. Te hadien kane te nangta ngin sa sum noh. Te artat sa kaba um ruh kaba khuid hapoh Meghalaya te phi tip hi. Kane ka rong kum ka dud. Uhuhu. Te ngin wad sa sha kawei pat ka um kaba kham khuid shuh shuh ban ha kane, te ngin sa leit wad. Oh, son me ong. Da dei ba ring video kan hapoh ka film ka jia ka tu moi. Te chondur ha nga, nga chondur ha u biang biang. Po ni baroh thiah ruh ïa u kba ni ruh ni ha. Baroh se kein ba ring da ka. Te lain ngan ha. Kein ba ring da ka moi se kumni dim baroh ha. Pat lut tu. Hadien ka jingsnai um nga sum da ni da neng kite da wah. Aduh, aduh. Nur kan separ ngoi. Ma te wa. Adai ni. Te ngan pynkut noh ïa kane ka vlog video mynta ka sngi, te nga ong ïa phi ba ha kine ki por nga kham bun kam hi ban pynmih ïa ki video namar ar tylli nga run ïa ki channel, kata ka dei kawei ka Mega Boy bad kane kawei ka Jongphi Production. Te ngam da ïoh por than eh ban shoot ïa ki vlog namar nga kham pynlut por ha kato ka Mega Boy ban pynmih ïa ki video namar ha kato nga leh ïa ki video man la ka sngi. Te dei ta ka daw ba ngam ïoh ra ban leit shang shane shatai shane shatai, te ta ka daw ba ngam ïoh ban shoot ïa ki vlog. Namar nga bun hi ba nga shong hapoh kamra ban wad ïa ki video nangta ban edit ïa ki video. Te ta ka daw te ngan ïaleh hi, ym dei re ba nga shong thait noh ban pynmih ïa ki video, hynrei ngan ïaleh hi ha kano kano ka sngi ba nga ïoh por ban pynmih ïa ki vlog video ruh ha kane ka channel ka Jongphi Production. Te wat nym sngewpher ïa kata, ngan pynmih hi ïa ki video, phi ruh wat nym jah re, wat nym phet re na kane ka channel. Te ngin sa ïakynduh pat ha kawei ka bhin, te ngin sa ïakynduh pat ha kawei pat ka video kaban sa mih noh ha ka dien jong kane. Te lada phi sngewtynnat ïa kane ka video kaba mynta ka sngi, kyrpad ïa phi ba phin like, phin share, ba phin subscribe ïa kane ka channel ka Jongphi Production. Te tad haduh ngin sa ïakynduh ha kata video kaba thymmai. Thanks for watching. Bye bye.